Shet dun, theh um nangne. Hana? Hooid. Lah ban shet anything. Maggi, shet ja ruh. Shet ja. First time ngi ha jingim ne jingim ba shet pylleng phi ngi phi. Ngin sdie sdie ïa u ne phan ne. Phi lah ban bake ruh. U long kum electric kettle tang ba tang shi. Don haduh 300 plus recipe. Kumno ada build lypa, ada install lypa. Ki shola, ki stove, ki gas, ki kiba ki. Kane phi lah ban thep khlieh sniang ruh hapoh. Kane khlieh blang, ne khlieh syiar. Phi lah ban buh doh, phi lah ban buh nadong shadong ne phin shet da ki dus. 1350 tyngka ne phin ïoh ruh ïa ka warranty kaba 25 snem. Kmie kiba ju shoh khun da ka siang, te kane ka biang bha namar ba kan ym pynmynsaw. 50% discount da ong ba dei dus ba kut. Wan ma nga loss lut baroh khoit. Share, like, subscribe. Paralok parajor, kumno phi long, phi shai phi khlaiñ em baroh khoit, peit nangne ban ïohi dur. Mynta ka sngi ngan ïalam ïa phi sha kawei ka dukan kaba phi lah ban ïoh lut ïa ki tiar shet tiar tiew baroh khoit ba don ne ha Mawpran. Ka don kawei ha Mawkhar bad ha Mawpran. Kan pyni ïa phi don ïa u hapoh bad ki dor ki mur nadong shadong bad kumno phi lah ban ïoh mo. Mynta ngan ïalam sha ïa phi katei katei ha Mawkhar. Namar phi sngewthuh ne phi lah ban ïoh. Ale. Bun na pdeng jong phi ki dei kiba ju shet ju tiew. Te lada phi peit ine i video lei te nga tharai phi dei kiba ki dei ki snar nongshet jong kari bad ka jaitbynriew jong ngi. Te ban shet hi phi donkam ïa ki mar kiba best. Te bad ban ïoh ïa ki mar kiba best phi hap ban ïoh ruh ïa ki company kiba best. Namar ba ym baroh ki tiar kiba die ha ïew ki dei kiba bha. Te kane mynta pyni phi ka dei company kaba ler bha, ba ka dei kawei na ki company kiba la paw bha hangne ha ri India jong ngi. Te ba ka dei kaba ym tang ba shu thied shu tang ba la thied la dep shu ïoh ruh ka warranty ruh. Te ka mut kaba ïoh warranty mynta lada dei ba ka sniew ruh phi dang lah ban pynphai biang, phi dang lah ban ïoh da kawei ba thymmai. Te ki best bha ki mar ki don ha la ki jong. Ka dor ruh la la ka jong, phi shu kwah ban thied ba rem ruh to, phi kwah ban thied ba tad ruh to. So ma la slem ma ju leh video shuh, ma shu sah kale, shu nang shuh sa video ruh. Shuh ba shuh. Oh. La sdang vlog mynta, ba la sdang nang skul ki khynnah. Ba dei ba ka long skul lut lashai lei te ka jingvlog ki shlong kane harum. La bha ba ïa ngi da kjat hi. Oh, kama da ïa kjat rum la dei kam. Shuh, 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 shuh. To, kane dei kawei ka dukan hangne mo. Te phi kynmaw kane skul Saint Dominic hangne em, ka dei ba jan mar pyrshah ba kane skul Saint Dominic. Kane ki jaka. Kane hangne. Kumno? Ha? Shano phi wan, shano phi leit? Phi la sa kut tang tu. Am dem, am ni shama. Am ni shama. Oi. Ba film? Ka dei actor ma. Ha, dei kan? Ma. paralok, ka dukan ka nyngkong. Oi. Ong ong ti khynnah. Ym dei ruh ma phi te ba ak khlim. Bapli khynnah. To, la pynbeit ki kai. La pynbeit kumto. Kine? Oh. Kine shane te, dep shto. Ka tang display kine. Tang ban display. Cast iron. To, ngi don ni ka dukan jong i nia jong ngi. Kane ka dei hapoh Mawkhar, ha Mawkhar kane? Mawkhar. Mawkhar, te hangne don ki tiar ki tar, ki tiar ïing, tiar sem, ki tiar shet. Khamtam da mynta kitu ki nongshet. Kiba bun ki jong ngi, la ka long ki khyllung ki khynnah ne ki tymmen ki rangbah kiba jum lien ban shet hi. Ha ka juk ba mynta phi donkam ïa ki mar ki mata kiba kham long reliable. Kiba don ïa ka, kumta ïa ki jingsngew shaniah kiba bun ki liang. Khamtam lei lei kaba ïadei bad ka safety, khamtam lei lei kaba ïadei bad ka jingneh ki mar ki mata. Namar kaba bun hi ki mar shet hi phi la sngewthuh hi dei ba pyndonkam man ka sngi kiba lap sniew kloi. Hynrei kawei na ki jingmyntoi ba phi ïoh lada phi shim ïa ki branded ka long ba ki neh bad nangta phi ïoh warranty ruh ha ka rukom kaba dei. Bad ki mar ruh kiba long ka technology bad ka start jong ka pyrthei mynta. Kine hangne ki don ne ki tiar kiba 30 ki jait ne ki don, te pyni niat ki don. Sdang ne. Katai kine hangne ki dei ki coffee machine. Kiba long kane coffee kiba ngi leh ma ngi, te ym dei kiba shet hangne. Kane, kine coffee machine kine baroh khai. Ai, coffee machine. Te pyni wei wei. Utu ba kumno to? Kine simple. Hai, nangta. La ban leh da ki Nescafe. Kine artylli. Une u Uni, coffee grinder, uni French press. Uni phi theh. Ka em ko ba leh no, ba leh coffee tu. Ba leh coffee. Theh beit coffee, theh umthnam. Oh, then sa shu leh, press. Ban leh black coffee kan la long na. Black coffee. Une milk frother. Oh, nangta de. Une donkam da u battery, pencil battery. Ka kano tu wei? Une 500. Une kumne, discount. Barit? 700. Kine ki ïoh warranty ne? Ki don. Oh no, warranty ym don kine ki glass. Oh, ki glass ym don warranty. Kiba don warranty kiba kum kino pat? Kine. Une ruh 6 month warranty. Kum kine kiba ym don warranty. Kine kiba don glass kumne em kim ju wan warranty. Oh, kum utai? Une u don. Kumno kine te don glass, tu don glass te. Oh, tang ba ka pher kan une da hap, ba pait beit. Sa beit barit artat. Ini long kumne, te phin ym ïoh kan ym lah ban pyndait te. Une u long attach beit hangne. Oh, te mo utu wei ba 500 ïoh. Okay. 6 months. Take a stand mixer for baking. Kiba kwah shet cake, ne kiba sngewtynnat shet cake, kane dei ka jingdonkam kaba khraw bha. Naba te kiba shet cake namar ban phi lah ban whisk, phi lah ban khleh cream, khleh ei na dong sha dong. Une ne? Utu juicer. Juicer. Balei em nu ba tu happen? Oh, sha ha seng ne pat da balei tu mane. Balei? Pi happen, happen ni tu, happen ni tu ne em nu ta. Ïa jingine i kwah die jingdie, tangba hynrei i ong ba ki briew kim dei ban peit ka dur jong i. Kaba dei wan thied jingthied, hap ka lei ka mas. Lane ym long ban peit. To, kane hangne ka dei kaba shna juice. Te lada phi shna juice hangne, kane kan poi, kan long kumba leh da ka umkor, kan mih hangne i bynta hangne. Phin long kum i klat. Wei sngewbha shane. Kumno phi leh em ne? Une kumba leh kiba khñiot juice hangne. Ñion utu. Ah, ñion une, une pusher. U mih hi juice di ni ba sting ne. Balei mih? Shaduh shapoh te. Ka mut shu ñion kumtu kan, ka mut thep ïa u soh, sa ñion ïa u soh kumtu, shane shane. Tu wei sngewbha shane. Shane wei sngewbha. Tu ki snap, tu ki ba ïu. Te hangne hapoh pat don ïu hangne hapoh. Hangne te ka dei ka ïu. Phi lah ban pynkhuid, phi lah ban lait ïa une. Ka dei ka machine. Oh, ka dei ba shu plong. Hooid. Tu, pynlait itu. Ka mut ka shad, ka mut katu ban sa. Na ka mut na. Hooid, ka shad. Okay. Ka mut kitu ki jingdih juice ki jong phi kiba bun ma, ki thied na dukan ruh, kitu kim don jingmut shuh. Namar tang da une ruh phi lah ban shna ki juice kiba ha rukom ki jong phi. Sha pynlait bha ne. Fresh juice. Ni jat pai. Nta de. Nge. Nta de kine pat ki dei kiba ki portable blender. Portable blender phi lah ban leh juice, phi lah ban leh ei em, da kaba phi charge nangne. Te phi on mih tang nangne ka la long hi. Hap leh lem, hap leh lem ne. Peit to. Kaba une hangne don blender nangne, kine ki blade samurai, blade ninja kine. Te nato kin phi blend ne, oh, thep soh, thep ei. Te ka dih pat ne da kwah dih. Phi hap loit. Oh, okay. To. Te u don une uwei pat, phi lah ban sip syndon. Nangtu hi. Clean nangtu ym lah dih shuh. Ngan sa ai free noh ïa phi kine. Ba la dep clean, sa ai free noh. Namar naduh mynne la ud ba kin clean, duna shini, duna BP. Oh, di senai se. Ud ang syndon ka. Ang syndon. Ka mut ine, ka mut in rung tang katne ka, ym dei shibun. Ka mut 350 ml. 350 ml. Ka mut charge katno pat ba un dap battery? Lane u neh katno battery? Ka shong ha jingpyndonkam. Lada phi pyndonkam, shi pyndonkam. Ym shibun, lada ba full charge katno sien nga lah ban leh trai? Da full charge ka mut phi lah ban leh four to five times. Em, four to five times. Nice. Best dei. Nga te ka donkam ma une u jait. Mo shi smat ban dih juice em. Dih juice ki jait, ki jait. Tang sa ai free noh une. La ud katta katta. Donkam. Biang ma da wan ne. Dei promotion kumne ïoh ei bad ki bun ki. To hangne ruh kane ruh dei ka room kaba la i khuid bha kumne, hynrei lada phi wan na ki por ki dap ki tiar suda kiba bun bha hangne ka jaka. Te hynrei mynta ka sien ngi kwah pyni thik na bynta jong phi ïa ki khiew ki pliang kiba best ba best. Wei une. Met pan. Ban leh no ne? Ban da shet dud. Shet dud, theh um nangne. Hana? Hooid. Te phi pynang um kumno nangne hap? Kumto. Theh sha kumto. Kumto. Nangta sa theh um hadien. Oh, sa theh dud pat hadien. Sa theh dud hangto. Ka mut kan ym shlei ka dud. Kam shlei, kan shu siaw. Ba jong ki thiah mynstep, kan siaw ruh ne. Tip top la i khie lut. Shi ka hei. Shi ka hei. Te kine? Kine ki casserole, kine ki dei granite range. Katno kine ki shong dor kine? Kine ki poi 4500 after discount. Ka mut shi set beit kine ki dei? Ki wan shi set. Katno tylli ki wan baroh khoit? Lai, lai tylli kumne. U dei du maw? Em, dei du maw. Oh, da ka ïoh ka mut dei da ka ïit kine. Hooid, kine glass. Kine ba ki wan warranty ne em? Ki don 2 years warranty. Ka mut ka jingtap ruh une ruh? Em, jingtap em. Glass ym don. Oh. Ki wan warranty ki glass. Lada warranty ka mut kumno phi leh, phi ai duwai? Phi ai duwai shna? Em. Da ïoh ki hap ban buh bha ïa ka warranty card. Ngi ai ka warranty card nangne. Oh. Peit ba kan dei kaba la dep seal dep sign kumto. Oh. Te ngi ai ba ka date of purchase. Te naduh kato ka date of purchase ki count ïa ka warranty ka jong ki products. Kane katno warranty, katno snem ei trai? 2 years. Ka mut une phi ong ka coating ka mut, kan da khuid ka coating ka mut, ne kumno? Lada ka khoh ka coating kan within, kane? Of warranty kan. Kane ka coating ka khuid. Kane, lada ka khoh. Lada ka lait ka piet kumto, hynrei lada phi peit ïa pyndonkam misuse kumto te ym don warranty. Oh. Une pa ka kano dor une mane phi ne? Une 2200. U dei 2.8 liters. Ka mut kito kiba ïa bun briew ha ïing ba kiba dih dud shibun shibun ruh, ka mut une u la ïarap bha, u la dap. Kine ba ki kine ni steel. Kito ki steel. Kine ruh ki casserole. Kano kine? Kito 2200. 200 kiti? Kine ki dei ki individual range kine jong ki stainless steel. Ka mut thied iwei iwei. Iwei. Kano ne iwei pat? 2300. Ni ruh warranty? Warranty don, 5 years. Nice. Nta des ki ki da. Toaster. La jynlut space ka camera. Ong wait, ong wait, skai da. Ne. Toaster. Kano ne pat? 3000. Une ba heh. Kine kiba kham rit, 1700. Kine ki wan lang bad jingtap. Ki don two colors. Ka ta. Nangta kine ki multi cook kettle. Kaba mut ita? With steamer. Phi lah ban shet anything. Maggi. Shet ja ruh. Shet ja, ja khyndiat. Phi lah ban shet oats. Oh, kane ka dei ba shet pylleng kane. Pylleng. First time ngi ha jingim kane ka dei ba shet pylleng kane phi. Kane. Egg boiler. Kane dei ka egg boiler kaba phi lah ban shet haduh hynriew tylli ki pylleng ha kajuh ka por. Ba don lypa une measurement. Lada phi kwah hard, leit hangto, soft hangto. Te medium. Ka mut ka dei kane ka ha theh um, sorry, ha theh um dei. Theh um, theh um hangto. Theh hangto. Oh, best dei. pynïeng beit to. Shu pynïeng beit sa shu on nangne. Nice, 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 nice. To guys, nga suk ba mem donkam shuh phin tiew ha ki khiew, shet ha ki khiew ne ki ai beit une. Ka um ruh duna. Ka um ruh duna. Ka um duna, ai beit u, ïoh, utu une pat dei tang on off ne hap power ne? Em, on off. Nice. Hynriew tylli shisien shet, phi kwah shet half boil ne. Half boil ne, hard ne, medium ne, ka mut kane baroh khoit la lah long kane baroh khoit. Tip top tastiness. Te de, what else, what else do we have? Kine dei ki rice cooker ne, bapher bapher. Phi lah ban shet jadoh, phi lah ban shet japnah, phi lah ban shet whatever. Une, une. Air fryer. Balei une pat? Une te less oil. Oh, kumta? Hapni kai? Oh, tur kham pat shem ngi kham pat leh leh kine ne mynne nai. Te nangta de ïa kitu ki paralok kiba kwah ban thied wholesale ruh phi lah ban ïoh na kane ka jaka. Kaba mut ïa ki mar ba phi kwah ban die shawei ruh phi lah dei em? Hooid. Dei. Ngi ai wholesale ruh. Ai wholesale ruh jong ka por. Phi kwah ban thied nangne ruh. Kiba don dukan lei, so, shu display ban. Wan shu nangne ngi ai ban wholesale rate. Tip top. Une ba ban leh kumno ne? Une air fryer. Ka mut ïa kata? Phi pynduna ka umphniang kan. Oh, phi theh ïa une, phi theh umphniang ne, kumno ne? Em, donkam phi shu brush ïa ka umphniang. Oh, shu la pem tu kan mo mala. Ba phi hap buh kane. Okay. Phi hap pynshong hangne. Ngin sdie sdie ïa une. Ne, phan ne, phi lah ban bake ruh. Plok nai pat, plok nai pat. To, te une hangne paralok u dei uta u khiew bym donkam ban leh umphniang lane ba donkam tang ban shu tah umphniang. Hooid, khamtam te kiba don ïa ka spah kho cholesterol ha ka met ka jong phi. Phi lah pyndonkam da une ba un lait na kata ka jing khlaiñ, jingbun khlaiñ. Hangne ka don ka long ban plate kane, ym dei ne? Kam long ban plate kane, kane display. Digital, hooid, phi hap ban. Oh. Te kita hi dei ki jingdonkam kiba kyrkieh kyrkieh kiba mynta na pat buh mar mar hap ban shoot ban na ka phone. Te nangta kita ki pressure cooker kiba hala hala ki jong ki, aïu, ki size. Te nangta ba kita ki frying pan kiba bun. Ki khot kine ki stainless steel. Hooid. Stainless steel. Kane ka, kano kane, kane ka da? Ichi ba 6000. Kane? Kine ki dei grill. Kane ba sdie ruti ei ruh la. Long. Kane ruh ne. Mo kine kiba donkam ban ai umphniang ne bym lei lei ne ban ai umphniang. Kine khyndiat namar ki dei non stick. Okay. Kane ruh ban leh ata kane. Hooid, ata. Kane? Kine ki steel. Oh. Kine ki frying pan. Kine ki dei stainless steel, kine ki dei ki non stick. Kine ba ki dor kano kine? Tu ba ïong. Kine ba ïong 1100. Te ba rit duh? Ba rit duh starting 1100. 1100. Kane? Kane 1600 starting. Kane ba rit duh kane? Ba rit duh tu. 20 cm tu hadien tu wan sa ki 22, 24 cm. Mo ki warranty, centimeter. Ki wan warranty lagi ne baroh khoit? 5 snem ne. 5 snem warranty. 5 snem warranty. Ka mo kan da long kumno ka ïu, ka phi ai warranty, ki warranty mo da kan da long. Ka steel te da 5 snem ma kane ym pat lah hi ban pynduh kan 5 snem ïa ka steel. Ïa kine ki non stick ki ju ai tang 2 years, tang ki don kiba dei tang 1 years. Okay. Te ka mut kito kiba ju mlien ban pynhap. Man ka por. Lah ki steel. Te dang lah kine. Lah ki steel, ki cast iron. Ngan plus ruh ki lait ka sarang, lait ka, ong seh lait ka ïong, lait ka, ïu te, ki neh slem ha ruh. Te ka daw kine ki donkam ha kito ki jait. Te extra ski da. Ki flask. Oh, kine ki tray ruh ki don. Ki tray ruh ki don, kine ba ha rukom. Te ba u flask eh. Flask te ba. Oh, flask ruh don ne. Kine ki tray ruh ba phi lah ban ïoh ha ki dor ba pher ba pher. Tang na Wonder Chef. Nangta phi lah ban, kito ba leh member ruh ka long no, ka don dei. Hooid, ki lah ban join as a member. Da phi join member phin kham ïoh discount shuh shuh, nangta ki offers ba man man u bnai phi lah ban ïoh. Hooid. Te wan beit hangne Mawkhar, pyrshah jong ka Saint Dominic mynta, te ka ïew ne Saint Dominic. Ka dukan ka dei hangne, da phi dei na sha Jaïaw, wan na Jaïaw, ïeng hangne, parking ruh ka don, kumba ïeng bike nga hangne. Na bynta ki kali jong phi, phi kwah ban thied shi kit. Na bynta kiba ha ïing sem jong phi, ai gift. Na bynta kiba ïathoh bad kiwei ruh, kane ka jaka ka biang bha phi wan mo. Da phi wan na sha Ïew, kumba ka dei na shatei. Da phi wan na Jaïaw, kumba ka dei na sha Shyrum. To, nangta flask. Kine ki flask bapher bapher. Kine phi lah ban rah sha skul, leit trei ne hospital. Kine ba donkam baroh khoit. Nangta ka mixer, ka grinder. Nangta ki karai ba dei ba heh. Kine ki cast iron. Kine cast iron kine kiba phi lah ban sdieh dohkha, sdieh popor, sdieh nadong shadong kine. Te kim don coating. Kim don coating. Te da dei ba phi kwah plie dukan shana motor ruh ha Thymmiew Mawlong ruh kine ki long hi. Shong na. Nangta kane, kum kane ngi la thied ha ïing. La neh bha. Kine ruh ki dei cast iron. Kine ki cast iron kine. Ba best bha kine. Ta tip top. Ngan sa pyni sha phi sa shapoh Motphran ruh ki don ka outlet, ki don ka dukan. Shatei ngan sa pyni phi, te lada phi kwah ban ïoh lut bun bha ki, sa shu wan ïa ngi, ngan ym lah ban batai lut baroh khoit. Por electric kettle ruh kiba hit ba hit ruh ki don hangne. Te sa wan hi, sa ïa peit hi, sa jngoh hi, sa wan lor ni hi. Bad ine iwei travel. Travel bot. Travel bot ba phi lah ban. Phi lah ban rah. I don de i block. U long kum electric kettle tang ba tang shi klat lane tang namta jong la jong kat ba phi lah ban rah. Personal use. Tip top. Pyni noh sa shapoh Motphran kan kham best. Kine kine ki tiar, u ju khuslai bun bha. Kan ym lut lano ruh. Stock ka don. Ta, chalo. Sha phi shoot, shoot sha katu kawei. Shoot sha katu kawei. Ngan sa pyni phi sa sha Motphran. To kane kawei next ka dei hangne hapoh Motphran. Kane ka main Motphran hangne phi kynmaw. Bad ka dukan ka dei sha kano ka liang ngam tip ïa. Dei katai. Hangtai. Te All Seasons Emporium hangtai. Haba ngan shim lypa nangne phi te. Ni. Ïa. Oh, so nice. Oh, man. This is nice, yeah. Kane hangne ka dei kaba phi kwah ban song, song si song, pyni khnang ba ngan ïoh ban pyni sngewbha. Song dei ïu. Kane ka dei kaba ka all in one. All in one. Kaba leh ïu de kane. Batai. Kane phin grind, phin blend, phin shet da kajuh ka por. Ki don haduh 300 plus recipe. Ka mut da build lypa, da install lypa. Hangne phi lah ban ban theh umphniang long ne? Ka long ban theh umphniang. Kata. Ka long ban theh umphniang tang ba kin sa ai adjustment ïa phi hangne 60 gram ne. Ban sdieh ne ruh ka long. Ban ka long. Phi lah ban shet jadoh, phi lah ban shet doh sniang ne ïong. Ka kano litar kane ka ngiam? Kane ka dei namta 5 liters. Ka ïu ka dor pat kano? Ka dor kane ka poi mynta ka don special offer, poi 44,000. 45, oh, 44,000, MRP 1 lakh. Ka ïu warranty kano kane poi? 2 years. Ani phi lah ban sait doh sait ei ruh hangne. Ka mut 44,000 te shna pynkhana kawei ba daka bha la ïoh. La ïoh da bus stand ka mut. To hynrei kane pat te phi leh kane ka la pynsuk lut ïa phi na nongshadong. Ka mut kim donkam ki bym nang ban shet kum ma nga. Ki lah ban shet hangne. Ka mut lada phi don ka ïa ki khiew, ki khiew, ka mut la minus lut ki khiew, ki tar, ki gas, ki la minus lut baroh khoit. Hangne. Namar hangne, une hangne la phi la ïoh pyndonkam. Phi lah ban steam ruh kajuh ka por. Une ban steam. Oh, phi mut une dei ban long haba kane? Hooid. Une steam. Interesting, interesting. 2 snem hi warranty ne? Sait ruh hangne hi. Phi lah ban sait hangne hi. Ïa kane ruh long, ïa kane ruh long ban sait. Ïa kane. Ïa kane. Kam short kam ne? Ïa. Interesting, interesting. Phi lah ban law kane shabar ne? Kane, kane. Oh, kumta mo. Sweet. Shu shong men. Sa shu just shu on nangne. Kin sa mih hangtu. Interesting. Sa phah shuh ka video ba pyndonkam ïa u chef Sanjeev Kapoor. Tip top tastiness. Nangta kine ruh ki, kine ki whatever, ki jing, ki shola, ki stove, ki gas, kiba ki donkam hangne. Hala ki jong ki, kine ki khot ki microwave ne ki. OTG, oven. Oven. Toaster, griller. Nangta de katai ruh kaba heh ba. Kane kaba heh, 60 liters. Kane phi lah ban thep khlieh sniang ruh hapoh, khlieh sniang barit, khun sniang. Hani khlieh blang. Khlieh sniang kmie sniang kpa la. Kini khlieh blang ni khlieh syiar. Ba kitei kiba nga la pyni mynne shatei, itu ka jaka shet pylleng. Kane dei ka barbecue kaba sha ba lah ban leh electric barbecue. Electric barbecue. Bym donkam ban leh rnga, bym donkam ban leh. Kham long healthy. Kham long healthy ruh ha ju ka por. Kane kano warranty kane? Kano warranty ka poi? Kane 2 years warranty. Mut tang katei ne ba 5 snem. Oh, shyrkhei ba. Kano ka dor ba ne? Kane 5500. Oh, dang tad ne. Kane ba phah shna, da phah shna khnang ruh ka dang poi da kata. 5500 tyngka bad 2 snem. 2 snem warranty. 2 snem warranty. Phi lah ban buh doh, phi lah ban buh nadong shadong ne phin shet da ki dus. Tangba at least ka hap ban long connected bad ka light. Khnang kam long pat ban rah sha ki wah sha lum sha wah. Namar ba phi donkam ïa ka light. Te nangta de kawei nga kwah pyni ïa phi kaba best tam lut baroh ka dei kane. Ba phi lah ban ïoh wat ini barit ruh ha. Kane hangne, kane kaba long ka, ïa katu ka. Karai. Sha, sha, sha. Ka tupia Kung Fu Panda. Sak. Phi kwah tupia Kung Fu Panda? Na phi tu na, ne ka heh, ka heh, ka heh. Kane kan? Kane ka kano snem kane? Kane 25. Kine hangne paralok nga tharai ka dei ka sien kaba nyngkong ka jingim jong nga ba ngan lap ïa ka tiar kaba rit katne. Kano ka shong dor kane kawei? 1350. 1350 tyngka, hynrei phin ïoh ruh ïa ka warranty kaba 25 snem. Te kaba mut lada jia ei ei ha ki 25 snem phi dang lah ban wan pynphai. Ïoh em, ïoh em. Hi kai, dum ïoh te la jot. Shawan sei bakut na ïing na. Ai, ai, ai. Tama ka dei shisha em, ka dei shisha pat em, 25 snem. Ai, ka dei. Tama kawei na kine, hynrei phi jied kawei na kine bad kane ruh, kaba phi lah ban ïoh warranty 25 snem. Terms and conditions apply. Dei ne? Ka dei. Ka dei. Te nangta de ki don bad kiwei kiwei de hangne ki jingshet, ki griller, professional griller. Ha, kiba phi lah ban leh ki, kine ki khat ki waffles, ki sandwich, ki. Kane ka dei 3 in 1. Waffle. To. Kane 3 in 1. Waffle. Kane ka dei ka waffle, griller, bad sandwich maker. Ki don three attachment. Okay. Te nangta de, une? Itu ruh. Griller. Barit. Oh, okay. Tang try lai stu hi ka mut ïu. Te lada phim pat ju tip ine i dukan de sa wan noh wut. Lai pyni lut ïa phi, lada phi shu kwah wan wan na Mawkhar ruh kajuh, phi kwah wan hangne ruh kajuh. Te hynrei ka shong ha ka mon jong phi nangno phi kwah ban shim, hynrei ka dei na juh ka sos. Te ong bad i dus ba kut khnang ban ïoh ban ai commission na nga. 50% discount. Ha, haduh kata, sa kano? 50% discount da ong ba dei dus ba kut. Ki don ki jait jait tiar kan ba ïoh haduh 50, ki don ba haduh 55 ruh. Yes, te sa shu wan beit shane, ngan ym batai shuh. Kane, kane? Kane ka hot plate. Hot plate. Infrared hot plate. Nice. Kano kato, sngewdor? 3300. Offer price. Kano ka i warranty? 2 years. Ni ka mut ba sa dei ïa warranty shikit na. Dei noh, hi leh dei noh. Hoi, kito kiba kwah ban ïoh wholesale, ba kwah ban die wholesale, ba kwah ban plie dukan sha jong la jong ruh, jong Wonder Chef, phi lah ban ïakynduh ïa nga hangne. I lah ban ai phi at wholesale rate. Oh, hoi. Kaei phi ong? Bajaj Finance. Bajaj Finance ruh don, EMI ruh don. Kiba kwah shim EMI ruh phi lah ban ïoh. Ki leh kumno tang lyngba ka Bajaj Finance, kumno? Tang na Bajaj Finance ni. Hoi. Namar ngi la link lang ka Wonder Chef bad ka Bajaj Finance la dep link. Ka mut Bajaj. Bym lah kan ban ïoh. Bym lah ban siew shisien siew, ki lah ban shim da ka EMI. Oh, okay. Ki siew khyndiat khyndiat. Ka mut phi siew da ka down payment ne something something kumta. Ka don down payment khyndiat kam heh da. Ka mut kumba phi thied kali, thied scooty, kumta phi lah ban thied ïa kine kiei baroh khoit. Te nangta ki pliang, oh, ki siang, kine ki price pon, bad kiwei kiwei ruh phi lah ban ïoh. Kine ïoh warranty kine ruh. Ïoh warranty. Ma shu ïoh warranty kumno kumno ma kine. Kine dang ïoh ma, ïoh. Ïa phi wan ne phi ong ai nga ruh ba ïoh warranty ïa siang dang ïoh. Te tang man dei kine. Ki dei ki silicone. Silicone, ba long ka jri. Ka nga tharai, na bynta ki non-stick. Ha. Ki kmie kiba ju shoh khun da ka siang, da kane ka biang bha namar ba kan ym pynmynsaw. Ha. Ka kham jem. Hoi, ka kham jem khyndiat. Mano ba rkhie ta, ta shim dong. Dari. Te kan ïarap shibun kein, namar ba lada dei ba phi kham lar lar ka kti tied khun te ka pynlait phi na ka jingma jingmysaw ba bun. Don ne ka khiew da ka jri? Ïoh ne ka khiew da ka jri. Am sa shna noh. Tadi tadi nya. Sa tang da ka mok. Sa tang da ka mok. Te sa kaei da? Sa kaei da? Kane ynda jong ni sa. Ynda jong. Oh, hai. Te kine kiba kwah ban leh. Ka khie beit te video nga. Kane ka light man. Te namar kito kiba kwah ban leh ban song present ïa ruh ki pynsong kumne lypa. Te ka mut phi lah riam style bha juice na ïing. Phi shu wan mih shini, shu wan shim beit ïa ka present nangne, ka gift nangne, ngan buh lypa ruh ïa number phone jong phi mo hangne. Khnang ba phi lah ban jied lypa ïa kaei ba phi kwah nangne. Lane phone lypa, shu phi ong ba kwah ban phah song gift, shu wan ïa ne shim. Oh, kata ruh don. Shaduh shisha phi leh home delivery? Within Shillong. Shaduh Nongthymmai, Nongrah. Te. To kata ruh ka long. Mawpat. Okay. Te kata ruh phi lah shu ïa kumno. Te shu shu ong dus ba kut phi lah ïoh shikit shikit ka offer. Te nangta. Te ruh du ribbon ba ler. Ha rukom ka dei khnang ba kan ïarap ïa phi ban ba phin ïoh ïa ka nam ka burom sha ki nong ai sngewbha. Ki nong sha ai sngewbha. Ki nong adi ai. Gift wrap ruh free. Gift wrap ruh free. To, sa kaei de phi ai? Sa kaei de. Kwah ban, sa kaei phi kwah ban ai? Phi de phi ai ni, to shu ei bym pat pyni ni mane. Phi lah ti ka ti. Ti thai bym pat pyni ti mo sa. Ki ki? Kine ki dei stoneware. What do you mean stoneware? Dei da ka maw, du maw. Du maw. Ka? Ki long ki khra dei. Nice. Ngi buh doh jem buh. Ban serve. Ban serve. Ti juice bar. Oi, juice bar, juice jar, jar. Oi, te mason jar. Mason jar. Une ruh dei Wonderchef. Ka katno kine ki pai? Kine 350. Ïa warranty ne? Glass no warranty. Ka juh ka juh mas kuli warranty. Mane. Tapi pat pat adu. Suka phaida. 350 ni wei. Artylli. Artylli 350. Artylli. Sama. Kata dei wholesale rate. Ka mut wholesale rate phi ïoh san tylli. Artylli. Wan ma nga loss lut baroh khoit. Ong dor bakla te. Taring ni, tea infuser. Kwah leh green tea, red tea. Kano tu ruh? Only 1000. Ym don warranty. Ka la biang ka tu. Nangta ni oil sprayer. Tu mo di ta? Ba shu spray, pynïang. Oh, ka mut kito ki jaka kiba shu tah, ba shu lapi. Oh, na, ïa, na mynta u air fryer, na mynta kito kiba shet ata. Ïa buh sen long ne mane? Long. Buh um ruh long. Ba jai tu ban sa khlieh, shu spray da tu. Oh, shampoo ruh long da tu. Oh, shampoo ruh long. Nice. Body wash ruh long. Everything is working. Tama du glass de. Glass, hooid. Nice. Wonderchef kam ju ïoh te kine ki plastic. Te ka dang ka bun glass. Oh. Okay. To, tip top. Te lada phi wan hangne phin ïoh lut baroh khoit. Phin ïoh lut bad tiar shet, bad tiar ei. Shu shiliang ri kong stur di bad di jaiñ, te phi ïoh ka jaiñ phi lah ban ïoh. Beauty parlour shu ka liang phi lah ban ïoh. Nangta ki briew ruh ki don hangne. Baroh ar ngut hangne, lai ngut. Ki briew kiba lah ban batai kein ïa phi ïa ki, sorry. Ïa ki mar ki mata rukom ba dei. Te nga try ka la biang hi kata. Hai, skei de. Ka fan? Ka fan em, kam dei jong Wonderchef. Bajaj. Dei. Ka don ki air cooler, don ki chimney, lah ban ïoh na Wonderchef. Hangne, hangne ki don? Chimney nga khlem display chimney namar ka heh palat ban space. Nga long phi lah, ma phi don i catalog sa ba lah ban shu pyni. Oh, ni ka mo. Kane wale mo ni? Ka kitchen air cooler. Ban pynpanga ïa ka kitchen ki bym don chimney. Okay, tip top. Okay, it's nice, it's nice, nice, nice. I like. Yes, I like. Chalo. Tama best ba phi la ïoh beit la ka jong ka ïoh. Taring kan ka to ka gift la dap. Balei? Taring video. Kane gift kaba phi kwah ban ai mynta ka long ready. Da ba jai customer ka jong ngi. Ka dei kaei kane mynta? Air fryer. Air fryer. Ka tyngka kane? Kato ka dei ba 4500. 4.5 liters. Kane ka nuh ka jingïathoh jong no jong no. Congratulations. Kiba ïoh. Kiba ïoh. To, te, lem ni. Na bynta jong kito ki jingdonkam jong phi, kiba phi la mut ban thied ne na online ne, kiba phi kwah ban thied, ne phi la plan ban thied na kiba bun ki jaka ha ki rukom kiba pher bapher. Te lah ba phi wan shane, peit hi la ka jong ka khmat, nangta sa wan sa thied. Bad ban tip ruh ïa ki offer, bad kumjuh ruh ki warranty kiba pher bapher. Te, sa leh mynta wan ha Mawkhar lane ha Mawpran, sa ïakynduh ïa kine iwei na kine, kin sa batai ïa phi, kin sa ïarap ïa phi bad ka dor, bad ki offer bapher bapher. Mo. Mo ki don monthly offer ruh, every month. Tip top. Done. Abia. Alright. Sini langsung klik ni. Mlong wondering video jong ngi em. Bye bye. Low BP. Oh, bye bye kan. Bye bye. Oh, share, like, subscribe. Tapi, ta, sa ïakynduh bad phi ha kawei pat ka video. Khublei shibun. Khublei shibun, khublei shibun. Wonderchef. Wonderchef. Oh, one, two, three, Wonderchef. One, two, three, Wonderchef. That's nice.